ai jing yero kiri bufer jong ka pertai ai wede bat ka jing bom jong ka India ya ki leno ya ka jaka sa jong ki leno Pakistan mentah kamit pro kiri ki bahai jong ka pertai kiri kraw jong ka pertai kan thup na do ka Rusia ka US ka China bat kui kiri kila ai ka jing yero ya ki India lor ka jing siat namding jong ka India ya ka ketam jong ki leno ya ka ne ka operation ka bala lai ka India la ai kerteng da ka sindur balai bala ai kerteng sindur kadai ka jing burom ya kitai ki longkpa ki bala syak peniap no ba ikin thai ki badon hak tai kasngi kila du ai ya kito kilok bad hakane ka rukom ba ka India kalsium ya kata ka jing burom kum kata ki longkpa ki bala ki longkemi ki bala du no ya kilok kila ai kerteng ya katai ka jing hiar thama hak tai kasngi nin kamit ka sindur teka operation sindur kalong kaba borok ka thai ka burom ka jingle jong India namar ba kala bom tang ki tam jong kile no kam khlam da pan kata ya ka tam jong ki sipai kumta ka thai borok ka wai kala ai ka jing yero ya ka India halar thai ka jing le jong India ya ka operation nen kamit operation nen kamit kalong ka job ya ka India ha ka ba kala la bon bom ma khandai tali ki misai hak thai ka tam hak thai ki tam jong kile no jong kumun sepen kenma bak India kala penun kami kene ka operation sindur kadai hadin bak jing syak thnai kadai hadin jong jing syak her thama jong ki pajba belui ha Pahalgam ha Jammu and Kashmir ha ka ba aru prangut ki men simbru belui kilai shudu ai ha kadai jing her thama jong kilai no kumta ki India kala penun kami kene ka operation sindur kum kandak bat ka jing burom kumta kilong kemi ki bla du no ya la kilok ha kadai ka sngi jong ka jing her thama jong kilai no